Ka Confederation of Meghalaya Social Organisation ka khatsau tere uno pra kala Leit Jngoh kitu kibriu kiblangat ka Mynsaw na ka Leit tur paj ba sha yeng ulat kabla long ka si tho dieng ka khatlai tere uno pra hanong ba shalong Hakani ka Leit Jngoh kila ai ka jiarap ru ikini kibriu kiblangat hakani ka Jingiakhih Naki kubor bla yoklum la yathu baladon hadu nriu pulai ngut kibriu kiblangat haka Mynsaw na ka jinga mare sakma bar ka jayu para briu Na pedang kini ginriu pulai ngut kibla Mynsaw shipongut labat sa no Shillong Civil Hospital sangut pat kila khamchitom jur bar wei pat udon ha ICU Habai kran bu chairman ka Comso ba Robert Khajarin ulapin pa ka Jngoh si halor ka ni ka Jingiakhih bar ulakan turu ki paj ba bakin long ki bajai jai habadon kanu ka jatur paj ba Hajing syangi kuat ban kerensai ba nakaliang jongi ni don ya ka jing temu ya ka ban penlong ya ka jingai pejba ka bajai ka ba don jingmut bat ka ba tibru tiblei andrei ngemla ban len pat ki don katu ka ni ki rusim kabu Kiba persyang ban pen kelumar ya ka rali ka ba menin bat ka jing pen kelumar ka jongki ya ka rali ka ba menin ka ba poi sya ka jing tak ti apa deng jongki pajba bat ki pulit ka penlong ya ka polis department akan respon bat hakta ka jing respon kaladon ka jing pet kaladon ka jing siat ki tiar gas bat nakani ka jing respon ng polis ru ki bobon ki biru ki Mynsaw ki nakliang jongi ka seng ni kong du ni penrem ya itu ki rusim kabu ya ki bawan da ka jing temu ban pen kelumar ya ka jing alang ni penrem nakliang jongi bat ni kentu ya polis department bahkan kemador itu kibiru kiba pen kelumar ya tu ka jingalang nomor ni isna idon kibiru kiba la pangjur adai nak itu ki wei ki arngut kiba temu pen kelumar ka bat kimi kini ki te ni pen remjur itu ki rusim kabu bat kabaru nakaliang jungi ngi layo jingtip adu menenhi ba nakaliang ka hospital sibil masnio pediang ngi kini kibiru kimbu anu ka jingkeli ki arab judud ki ai yang taka first respon ni ka ban yarap ikini ki bru ki jongi ti ngisi ban ai khble ya barok ka administration ya barok ka team jong ka civil hospital hi barok ka wi ya ka bala respond quickly but ya ka bala le ya ki bahati nakliang jongi ngi ai ban ngai khble ya barok ki bru ki bodan bentah po ka civil department nadu CS ki nurse ki doctor ki ward but baro kebadan mentah kaban yarap iaitu kibiru kidon ki kali rusimet ki bala syarap bankit kibiru kidon ki biru ki bala syara iaitu ki Mynsaw nadu nang thi syadu syane kim kencu ti nakliang jungi ai khoble ye phi baro kitu ki biru ki bala le bhai kini bat nikit bok ket wiang ba ublei ruun kurku nam ta jong phi baro ti kentang ya wai nakliang jungi la kit bok ket wiang ye kini ki paradok ki jungi ki ba la Mynsaw ngakan tu phi ba phimdei banduk mensem ka Jingiakhih ka kadang dei banang ya chakmat ni but ni khmit lenti lengba ka jinglen ladi jong kini ki ruele ha ka wei ka sngi ngin sayo ya ki an ki banyada ya ka riba ka jep menru ka ba om bakan mentoi tang yo wei arnut nrei ka mentoi ya baro selensar hi ha ka riba ka jep menru jongi bat ha calahi ba koi na ka sisya ka jingjam menden lada ngi pen kam tang fabricate let's say ngelak ban ong ba ngingi pedang tumpai ba ya ka ega jing mi ke tu huru-hura nomor menden kidon bat kilong me kibla armet ro kiba armet kiwan simpan talang nomor ba ki kwa ki thrang kisliang ya ka tagi ILP lande no CAB yes ILP te ngasusun ba dan we long be bala let's say ya ba sakai kulong dan apa dengan sistem bat mentai dan po organizas te ka ba kumbai PE menen kita men ki kro regi dan lang tika jing penan kam ya katia gas kadai ka ba ngingin namla ban pedang ban ngi penrem ro ha ka ju pot om tiar gas kani ka jing set ro tu robo bulan bat ha ka ju por weni ki pulet haba hadir bangali yarap usian upul triga jong tu ka gon jandai na ka kejat jonga kata long nga penrem nalien jong Comso penrem haji siap penan kam namar bang ngi ya tu pulet ho kalau don ka jing show edat markliang ki jongi gil sya bom ngaru sya bom menen tere kam dei ken hadu tau puat bapin penen kamno da kita kitiar ya keba lada jam menen undei tu kuli yanga lada undei tu pemarjan jonga kalau don ka jingjam breu menen ka jingjam khang nang ta ka jingdawa jongi na ka central government poi pre jing yapat kini ki breu jong state menen kalau don ka
jingya kendu apa deng jong u home minister but ki cabinet minister but jong ka jela but ngilayo jingtip ba na kaliang jong ka sarkar jela nadu chief ministers but ki wei kila panbet ya ka benggol sen frontier regulation dan ya ka LP ban pentrikam ha ka jala makhlia namar kisuthu biang-biang ba lada kawan ka benggol sen frontier regulation dan ka LP in short kumang yong kan weng ya kata ka jing'e alane ki jingjenjar ki bangin mat na kata ka CEB na mo belai kalau don lupa ka provision hapo jong ka CEB aca kandai ke boong ba ya ki jela ki ba ka benggol sen frontier ka trikam ka CEB la exam barok kawai di kalau don kum kata ka jing keren bat ka baarpat ka jing mentoi la da kawan ka ILP hakum ka ni ka por kolong ba ya kitu ki khar Bangladesh bat ki wei ki breu ki ba yo citizenship lengba ka CEB la da ki themu ban one spill over la ki themu ya ka ban one syaka jala ka jungi ngi la ala ban check da kani hi ka legislation la ni da kani hi ka an di hakani ka por ka bam ta kum bang ong phi ti sin ba na kaliang kajongi we will accept nothing less dan benggol is an frontier regulation but ngilayo kuboru na kaliang jong ki bru ka sarkar ki don ki minister ki don ki bru sarkar ki bala pentip changi ba na kaliang ka sarkar kan sasyong no ya ka special session jong ka assembly ha ka ne ka tayo ka banwan tingi welcome ya kata ka rai jong ka sarkar but ngi ongru but ngi dawaru akum kan ni ka por ba baro andri phongot ki MLA omdei weiru uban keren dah kemui pan. Gidawa ba weiru umdei ban keren ba imdon kam ILP. Kamta mi mukul sangma, ni keren dah kabasai. Ba umdei syu bandang yelekai. Ya sentiment jo gibri umdei syu bandang penkalan jalibi. Ya kane ka kam ni kentu ya barok ki MLA ke badon ha ka ruling ya barok ki MLA ki badon ha ka opposition ba hakum kan ni ka por. Hakum kan ni ka por jong ka saw kasien. Hakum kan ni ka por bangi kum ka jalangi up. Ya kata ka jingma Bakin yaklet ki political differences ki jongki. Kini I sadin ki pass but kini yaklet ru ya ka next election kamatwan. Compare. Rai hakum kan ni ka por kalong ki di ban teli. Boro an ru phongut ki di ban teli bat ni khmi lanti bagi di ban pha tan go wei kasur. Baka mekhlia boro an ru phongut ki dawa ILP na ka sarkar padeng. Kata ka jingkwa ka jongi bat ngi kentu ya boro an ru phongut ki MLA. Ki badan ham opposition bat ruling bagi di ban kersan bat yakum kan por bat la don wei ni ar makrentam ubale kan riang na kaliang jungi ka seng nyemban singi haman ben long ki Jingiakhih persya kita ki meli ki ba persya ya benggol sen frontier bat ya ka ILP tingi kentu ya ka government ka di ban khot kloilan ya ka special session hot kila pentip ngi bakin khot akan ni ka tayo ka banwan rei ngile ngi ko anok skin kong ski baru la dalong ru ka biang na mabeli khnang bala ban temno kan ka situation but khnang bala ban phano ya ta ka resolution syaka home ministry jong ka sarkar kami khnang ba home ministry kan yo ban notify no ba ka benggol sen frontier regulation lan ne kata ka ILP la pentrikam ha ka jala ka jongi Hagani ka skina kaliang chief whip ka congress ba process ti saw kamiru ula poilang ban wan Jngoh yakini ki ba Mynsaw ba ula no jera blang ru shakini ki lanot habakran bigla pathai khobor ba process ula ang ba ka seng congress hi lambat mau ki da kwa shisha ban pintre kam no yaki in line permit nakaliang jong ka okrasi para koi ba nakaliang jong congress gidawa kalong nakaliang jong prime minister ba immediately don kaman beng no pinu governor Amar nakaliang jong uhi kalong la Punjab buram. Yang Punjab buram ya kejelang jengi hi berokoi. Hak jing syam dan kesengi ada pada nakaliang jong pamno di Bastan. Ulong praktikal. Juga por beri ulong mecha. Dak ulong khat banyak keren. Kai dawan kai bola bidap nakaliang jong. Hak jaka kalong nakaliang jong kalong praktikal di kalong banani ulang probok ban. To parem nakaliang ni. Pagka ka basaw hakabade baga jing dawa kalong jong ki seng halang baro kan fat ya ka special session unra de resolution of house bandawa kalong naka sarkar diam ban pentri kam ya inline permit ito nakaliang jong ha pakumju nakaliang jong ka party hi bro ko ni support para ki support kalong ba ni support ya ka jong seng balang baka sarkar kadon kamu ban nora resolution of house Panggil scam daka jingura ka sokari ka sir ko house ni scam baro hi in report in long kawai bit ka
boys ke di belong kawai bangi dawa LP pihak abadi bagini ke jiki ko makalong matahi ka message yung kalong yang jelahi para kawai kalong kani ke por bagni teli imdei kalong nakani ajugi bane pat ya para lakade ke mali di belong kawai seng halang kawai pai ba kawai di kading ke por kalong mangin pau sya di India hi para kawai ba nakani yang jungi katkom juga katkom ke jingrai juga sokar dia an penon kami ya kani ke senship amendment act kala act ni mesti kala act nang ni ajungi hingim tiang barang dawahi la kemudian baka sarkar dia bakalong ikom bakalong mata kadi CAA censorship amendment act ni kwa kalong mementa kalong buat exam menta kalong tang sila area dekin nomor area kompleks bajar ke pentas long komod CB ke kami kwa total exemption di hak abadi berkene ke benta kawai kalong namta total exemption ban kalau ban CB berok ke jela dan kesengihi nak kalian juga ngatok mesti kalau tok mesti Ahmed Syah Kajinawa hatu sti kalong kawai total exemption of CB for the whole state kabenta kamar immediately berkaitan not kata kalong ka ba nak kalian juga kalong ba kala kerpat kalong Ahmed Syah dengan humility ka nak kalian sokar India kalong lakno kan kasim kalong positif hak abadi Kajinawa kalong jongka coba jelas jungi adakah mani ya Manipur special constitution nam ILP Jingiakhih dia dadakan sarkar India mata kamsngap adi ke benta jungi ke long jo jelahi barakawai ke long benitli adi ke benta kami hap bania hap ke long bagi niki ke long nang balik nang ba Jingiakhih Jngoh